Ïaroh ïa U Trai. Te nga kwah ban ai jinghikai ïa phi shaphang kine ki briew kiba ju sngewtynnat ban bam pylleng. Te kynmaw barabor ba lada phi shet pylleng, u khiew phi dei ban pyndonkam beit da ujuh u khiew. Tang ban shet pylleng beit thik. Ym dei re kumba don ki briew kiba da shet jingtah ki thep lang ïa ka pylleng hato poh rai ban ïa ih ryngkat ban lait lut ksan. Lane da shet ja ki thep la ka thep lang kumto. Te ka bym pat tip ka ïaid da kawei. Ka don hi ka jingda ka jingker ka jong U Blei kein. Te ïa kiba la tip pat kam long kein namar ba ym ju bha kein kane ka shynrong pylleng, kam bha re kein na ka bynta ka koit ka khiah. Te haba phi phon pylleng te kynmaw ban leh kumno, ban phon haduh ban da ih bha, saber ba ka mluh, phon haduh ban da ih te phin ym dap lyer kein. Te hangne hapoh ba shong die pylleng ba die jingdie ine i ba ha ïing jong ngi, i hynmen ar kmie jong ngi. Te ki briew ki sngewtynnat bha ban ïa bam pylleng nangne namar balei, ba i shet bha te haduh ban da ih bad ym ju dap lyer kein. Te donkam ban shet haduh ban da ih ïa ka pylleng. Lada ka syiar Khasi kato, kato te da phi die im ruh kam lei lei re. Hynrei kine ki dei ki syiar farm. Te hap ban shet beit haduh da la ih bha kein. Te da la ih bha, te da bam ruh ka mo katei kein ïa ka koit ka khiah. Te kynmaw naduh mynta ka sngi ba u khiew shet pylleng u dei ban dei beit ujuh. Wat nym shet, jingshet da ujuh u khiew. Une u khiew mynta phi la shet pylleng, phi la pyllait ka pylleng, phi leit shet sha, shet ja, shet jingtah, te ym long kein. Te namar nga sngewtynnat ba ngan batai lem sha phi kino kino kiba ïadei bad ka koit ka khiah. Te lehse don kiba dang wan thymmai hapoh ka channel ka jong nga. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ngi buh bun jait ki dawai. Te nga ong ba ngan ym buh shuh hangto hapoh Motphran ki dawai namar ba nga i bun kam itu i para jong nga die bad soh die bad dawai. Te hynrei ngi la ïa pyrkhat pat ngi ong ni buh na da nongtrei kumto ban shu, ym dei nongtrei, nongïarap kumto. Shiphang arphang ban ïoh ïarap kumto. Te nga la pyrkhat nga ong kham suk hangto hi namar ba la ju mlien buh hangto te ki nongthied ruh kin sa ïalem wir ne em. Te ta ka daw ngi la ïa pyrkhat ong shu wad nongïarap noh shiphang arphang tang ban ïoh pynbeit ha por bun kam. Bad phi sia kiba shim dawai ruh ka mut ban ïa ap lang hi kein kumto, lada i dang ai soh ruh kumto ïa ap. Te kiba thied soh ruh kin ïa ap ban shim dawai kumto. Te ka mut kan kham biang kata. Te ha ka jinglong briew teng teng da kum ïa bakla ha ka ïa pyntam pisa, ha ka ïa ai pisa ei ei ruh ka mut ngin ïa pyrkhat lang kein namar balei. Ha katu ka dawai baroh khoit nga la thoh phi kitu ki MRP nga la thoh. Te teng teng da bakla kumto, teng teng la kum ai bakla. Te phi lah ban kheiñ biang kein, teng teng ka lah ban tam sha phi, teng teng ka lah ban tam sha ngi. Te ym lah biang re jinglong briew, te da ka tam sha ngi ruh kam bha re, da tam sha phi ruh kam bha re. Te phi kheiñ biang kein hangto, kheiñ biang hangto, ka long katno, te phi la tip hi. Te ïa i jingduna hangne hangtai pat ngi kum ki briew bym lah biang te ngin ym ïathew hi re. Te ngi la ïa pyrkhat ngi ong, bha ba buh beit hangto hi phi. Namar nga pyrkhat nga ong ngan buh noh ha wei re jaka. Ngan phah buh noh ha iwei re i hynmen jong nga. Tang ba isynei pat hi ki nongwan shim dawai ruh bad ngi la ïa pyrkhat ong, ka biang hi da leh kumta ruh. Te ka sngi ba ai dawai ma ngi ka dei beit sngi nyngkong haduh sngi thohdieng kein hangto hapoh Motphran. Te tang kata hi, khublei shibun.